Batisi TV. Lone Rashapi da ka Frank Motors. Ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors. Halat ko ni Shillong. Ringkat ba ka Net Foodish. Ordar mapi Ninwan Ramani. Hakir dob ying jongpi. Kalong ka bos ngau tenat bat ngau sarong ye ka jelan jongi ka badap da ki jaka ki ba itenat bat ki balong pelaru de hapdeng kini ki jing pela jong ka mariang ngilalap ye ki kato kat ne ki mau ki ba yasrim kum ki shing ne ki fossils hakrem yapau ka badan hapo kasnong nongna kasnong ka bajingai tang kumba arpo hnyau kilometer na kasnong mau kerwat bat ke Badairu ke headquarter jong ke Southwest Khasi Hills District. Ya kini ke Krem lari bat sumar hado menta da ke Yaupau Adventures and Tourism Association. Ya kini ke Krem lalap ningkong hausnam arhajar haka jingwan jong ki nongrung Krem nabar jong keri India bat ki balalap ye ki kinjamau ki baya serim ye ki shing merat ki ba im haki pau hajar snem menshwa namar baki day tang ki nongrung Krem kumta kimla asatya ban penshisha la kini ki mau ki day shisha ni em ki shing jong ki merat ne ki fossils ki badan hapo kini ke Krem. Haki spas na mensua ka bangim patip bakadon kum kini ka Krem yang rena du snam arjar ar balawan ki dole lam dong bagi pareng kat bakalong apu ka kenhun jang jingalam jang Pak Brian Kharpran ni lawan bat nandu kani ka snam arjar ar hi bangetip bagi dan kini ki Krem te hoi hadu mentar bagi lah sedang ya kini asion bangila penlong kum ke jaka jung kai na du nam arjar Kharpra te ke jing ya nanti ke jungi po ka asion te na ka por ngilai to ka Krem ngila sibun ki jing phla ke jing wandur jung ki mau jung ki jong to ka Krem te bat chu kumba gila batai na du ba ki wan ki pareng ba ki don tagi sing merat ke teh ka jing ya nanti jungi ngilalap sibon teh hoj ki niki press ki media ki juwan na kapor ngilai ibala penpenai ba i kumba kilong kum ki sing merat ki bala long fusil to bala kala mau te gidang don susu ba gidang le juri ba ngilalap te ngidon ki jingkerman ba ngimpan laplut rekin sa tang don susu kiba kam itenat raya kata ngelak penong bangin palap te bangin pensisa bagi long kising merat ne kising ayu ngelak penong kata mar ba ngimde kita kinong wat benya te hagi juga por mentangi penpau ba hai ba kinong wat benya ba ladalong ka bala ba kindawan he ban pensisa la kidei ki ai mar ban susim mengi kata karai ba bakamlong ka batikena te mot bagi hagajing siya ginawad bnya kita ban wan bani ay mesim lam yangi ban pensisya ba kani ka Krem nomor leng bajung kini lada kide sisya ban pensisya ba lakano hajar senam ba kani ka Krem kalalong hai kani ka thain ki jungi
haki arjaka mengalap ngida itu hi bagi degi sing merat tamangin wa menong bagi degi sing masih sing belang ne sing skei ne sing ayu ro iktang wa pai ngisbilang long bangila itu hi bagi dang long hakadur jung ki sing merat hi long ta ki sing psen ro ngilap ngi itu hi bagi degi sing psen adu lai jaka mangila adu mentah bangila lap bagi ngidang itu bagi degi sing Itu kita bola kelamau lah pila ban persrim dur bagi degi sing merat ayo. Tagin ka don to kawe ka jaka bagi pet ka iba kalong kum ka krokodai tireban persisa ta ngila tuan bagi pet ka jinglong jung tudong ka jinglong jung ka kli ro kalong stream hi ka krokodai re ban persisa ka taro ngimla hi ban ong Kakin hon lum kubor jong ka batisi TV kabalale jorep yagani ka krem haringkat bat kinong penya jong ka Yapao Adventures and Tourism Association lalap bakini ki mau ki long kum ki shing krung bat shing botlo bat ka jingjrong jong uniu dormau ubalong kum ubotlo umduna ya ka sanpot Henry wat la kataru empat la ban pensisha la ki day ni ki fuzzles namar baki start wat benya kimpat wan yuk kejat hakani ka krem ban pensisha Bade berkawan ketika kenhun juga perayaan hingga arung ala day way no alam lenti namtip pakadon kata krem reki ngi senengi suang baik bagidon kita ki krok mo re cepot ngim tip re kita gila khat ngi ngaru lajen arteo hing re salang matki bani alam lenti na kawai ki jaka sa kawai ki jaka te kaba kilap kale ka mau tenhiang kaba jerong tam de lu pa kidon kumba nyau pratli bagila le jerung re kaba kham jerong ketika mau tenhiang bat hai kene ti bagilong bagine ki bagiwan haus nem arjar arhi tin ladus nem arjar ar kilong bagidon tagi kilong kising merat re kata ke haduk menta padon kita kinong wat bria susu ban pensisa ya kini la kidegi ai Uba aslur ding briamse ula ong ba ka association ka kwa palat yakin nong wat benya bakin wan ban pensisha namar kum bakalong menta wat laki ne ki jinglong ba phla ki don henrai amla pat ban pensisha la ki dai ne kita ki fuzzles ki badon hapo kaneka krem ka association kala kerpat juru ya ka sorkar bahkan shimkhia ha ka ban pha ya ki nongwat benya khnang ban lap ya ka jingshisha bat baka association kanang la susu ban sumar bat ban penne pensa kum ye kini ki jinglap ba phla ki badon ha ka ni ka jaka Bede bekas senyengi dah kuai siap na ong ba kata gini mengalakran mentan na ong ba di kuai ba lang ba ki jing lada ki de sia ki sing merat bang ngilap hela da kilawan kita nong wat benya ba ka kali ka krem ka long ladu ki snem
kat no alam daun la dah hajar na dah kispas nam mon paladawan kina wan bnya te mon pangil alap ki sya te na kalian jungi ka asyon ki kwai kata bat shu ya kini krem mar kumbale thu ba ompat dep theo te na kalian jungi ka asyon ngil angno he menong bala dalong kepala ba kinwan he ban theo kenang ba ngila ban tip jana shu ba hadu kano ka jingjinga ajo ketika krem nomor ba ompat theo lot hadu mentah.